Kublai pi baro sa katup Khuborjylla ke Donbosco Media Network. Kimat kibakong san mentakasi kilong. Kinong rep bamdon adhar kimyo jingerap nakaskim penjulor Maryang. Penkre ke Meghalaya ya ke National Games 2020 bamdon jabo plastik. Play uba Melbourne ya ke basketball court ke Alpha School Nongko. Ban sang tiar kriket Menteri Rangba haki Samla Shillong apa Shillong. Barmentang ini apais ki Khubor pakam bania. Kinong rep hasnong nongrim bambutong West Giant Hills kila sya penjulor habanda bhor ya ki jingtung jingtep hau pria hakashi tarik Jymmang. Ki jingtung bakongsan ki bala julor hagani kasngi ki kentup ya uso saw ubala sedang pan pu sentiu ki prisbin ki salad ki dhania motor pat bunjat ki wepat ki jhur. U wahesh nong ba bishar baha khnriang urayat hu hakilat pathai Khubor palat lai potli ki long yeng long sem kila dulut ki jingtung jingtep naka jing penjulor uni upria. Ulayat hu nakaliang ki borsh nong kila le yela ka kamram ban lum jingtep ya ki jing penjulor jong upria ha kate kasngi. Ulaong ki bor senshar nong kila lum ki kot ki sla jong ki nong rep ban pentip she ki bor jong katunat agriculture. Ulaong ka basngosi kalong bakitu ki nong rep ki bamdon ya ki adhar card kimla ban yo jingerap AA na ka sarkar. Menta ki nong rep na kani kasnong kila sa haka omdum. Kumta ukerpa de ka sarkar ban plilat mar ban yarap ya kini kinong rep katba kibangat hakane ka apot. U General Secretary Hill Farmers Union Central Body ba Alphon Bird Karsentiu ula kerpa de ki bor ka agriculture ban pensngau sa ka sarkar ban yarap kini kinong rep ki balangat hakane ka lanat na ki bor Maryang. Uba Karsentiu uban da ka baong. Kini kijing ba kinong rep ki akandu ka sarkar kade ban penkloy kat bala ban ai jingarap ngadan menta hangni hapo kasnong nongrim bamptong haringkat ba irang ba snong ni hoj menta kasngi ni adan ya ka program bangi celebrate ya ka 33 foundation day jong Sama Union te hendrei haka question hour ka ba kinong rap ki ya kali jengkeli na ki officer ki bawan na ki department baper kila pentip ba kadon kene ka jing shop pria hakane kasnong haka sitarik ubnai me te ismosi ban yatho ba hakani ke jingsha shop pria kidan kinong rap ki ba laipau tamngut e ki bala sakta kane ka jing shop pria ndai habangi tuat jingmut na irang ba snong yatho ba ke jing e kadai ba kinong rap kimdon yau adhar kata kadai ka wei ke jing e ka beningkong bat ka baar bade kadai ka ba kinong rap ki claim apply namar ba kadan ka jing no mensim namar ba habaro ki tu kisnam ki bagi jusakta hakabedai bat ka jing slei ka jing pra kini ki khetkti nangta ka jing sha shop pria te hadu menta na usnam arhajar arpoi rekam don kanu ka jingerap ka ba kinong rap ki yo hadu menta te ngi nakaliang joka Hill Sama Union ya ngi sngo ban panpaw ya kane ngi dap ka jing susi bat hakabere ba kani ka jing dia nakapor sa kapor ngi jupen sngo sa sarkar ban pen speed bane ban pen kloy ya kani ka jingerap sa kinong rap te hadu mentangi osngau ya kajuk ka Khubor ka ba jia hakane ka snong ru ba kinong rap kimjuyo ya kani ka jingerap te sakawai ru ka jing sokhya na kaliang ka jungi kalong ba kamtam kitu kinong rap ki ba hoj kumbalai thu irang ba snong ba kani ka jing pulut hangne kalakta ya kumba silak sanpho bat kot ka silak prapo hajar hapo arlak te kadai ka jung nong ki kinong rap nadu ka bai po ka bai dan ka bai sembai nangta kabay penbiang ya kani kadingkha te namar ba kajing penjular kumni ka jong Maryang te kakta bahai kinong rap tengi nakaliang jong Hill Sama Union ngi pha ya kani ka Khubor sa sarkar ba lingba ka disaster management hoj ngi komen ba manakane nakaliang chief minister ulashim ka jingkit kli teladi bot lopolong ya ka kabinet nakabenta ban yamir jengmut halor kani ka ban long ready nakabenta kani ka jingjia jong ka jing penjat sa kami Maryang te nakaliang jong Sama Union ngikwa ba ka sarkar bat lingba ka office na po DC ba kidai ban penkloy ya kani ka jingyarap siki paranong rap kenang bakan long ka jingmentoy hendrei lada ka sarkar ka penslam kombat ju penslam hagi por baro
ngasngo ka penduk mensim ikinong rap khamtam ki bonjia kum kini kijingjia te nakaliang jongi kum ke Sama Union ngalai keren bi rang masnong bangin sabudin ya kane ka file bat ingit scam ba ka sarkar kan ya train kan bat ngi nang bangila ban ai kijing rap syaki paranong rap Nandong Pure Lower Primary School Upper Shillong. Haka khat sao tarik Jymmang, Menteri Rangba Konrad ke sama ulapan benar da kabaong. Ka Sorkar Meghalaya kalapan kre ban pediang burom ya ka 39th National Games ka ban long ha Meghalaya da ka ba penlong ya kane ka Jylla ka ba laj na kijing sata ki jabo jaban plastik ha kane ka nongba pat ha ki wei pat kishnong ki ban penlong ya kijing yakop ba bonjan. Ha kani kasngi u Konrad ulalit jingo ya kani ka school ban pej benya ya ka jakalit bar toilet balashna da ka plastik bad ki saudong saukun jong kani ka school ulayat huru ka Sorkar Meghalaya kan sedang ya ka karkhana sanpla plastik bad bilor plastik ha ka bai seng ka bakunjo sya ka 1000 praspa khandai phoklur tengka ki bala ban bad kala khandau ha bala tep hadin bala pendan kam yaki da kani ka buit thamai ulaong kamariang bat kasnong kathau kan sakut bat lait na kajabot plastik kumba kalong menta. Ulaong hakani ka National Games ban salong. Ka Meghalaya ka de ban long ka Jylla ka balait na kijabot plastik. Ngenya kun ban poi syakata kathong. Ulaong ka jing thumu ban sedang ya kani ka karkhana kalayat syakmat. Ulaong ru amla ban penkut ni khang marmar ya kajing pedan kami ki plastik namar buan ki marbam ki bala sop ki plastik. Henry ban penduna ya kajing pendan kami ki plastik de ban le khendiat ba khendiat. Uba Nicholas Karkamni nakakenhun super campaign Meghalaya Shillong ula batai ya ki buit babunjat ban shan ya ki plastik ban penkala ya ki syaki mar ki mata bala ban pendan kam haki jakapat ba. Menteri Rangba ula kular ban ai syakani ka school de ki tiar tem tiar put kenang baki kena school kin penjanai bat pentebit yalah kisap ki phong. Hakani ka sngi ladon lang uba Hamlet Sondoling advisor ka Sorkar u director school education bat literacy ba JA Marvin kinong penyait school kinong hikai ki kena school bat ki riu khmat na nong pure bat kisnong ba marjan. Ka Alpha English Higher Secondary School nongpo haka khat sao tarik Jymmang kalayo ya kamadan basketball bathamai. Ya kane kamadan basketball latay da kajingkershan bailut naka scheme SRWP kabala kenjo sanlak tengka bala ai da uba Middlebourne CM MLA. Uba Middlebourne CM MLA ulah play ya kane kamadan basketball bat penbena bakala long menta banya lekai. Hakani kesni ladon lang ka Lal Chandami Marak na umling block kakong WK bla principal hikmi kikpa bat ki khana na kani ka school hakani ka sngi lapan kuburam ru ya ki khana puli ki bala pass ba ha ka examine SSLC bat HSSLC da ki momento bat song pisa ya ki tu ki bala wan khamsha khmat ha ka result embos hakani ka jingyalang lapan I pat ba ya ka trophy bat busket jong ka jingya ko basketball SS bla memorial basketball championship ka ban salong shen ban pensanam ya kanong hikai jokan ka school ka bala khlat no ban pentikna bagi kod iksi bidupi kinyo engine pule ka ba kindon ni galawi ka ba pernai ngikit bok kiryang jadi kimi ki pa ki bala kristam ki bala kersan jadi kun di jopi student with free education. This is one of the good initiatives that you have taken. We congratulate the school management. Keep it up. Hats off to this initiative. At the same time, to those students who have had this opportunity, this privilege. But the government is with the people of the state as much as it can to ensure that different facilities is being provided at different levels. Financial assistance, grant aid, salaries of the teachers, infrastructure to the school. I'm not wrong to say in the past also, Alpha English Higher Secondary School have received various financial assistance from the government. But that
will not be enough without the dedication, the hard work, and the facilities that yourself as management that you have contributed toward this beautiful institution that has been created in this beautiful town. Despite of all the challenges, we are here today to ensure that the future of all the students who are here, they will see the light of the days in days to come. Probably with parents, there are certain instances that I have come across. There are students who jungi kibom nang ban buram, dia kimi kipa. Kibom nang ban buram, dia kinong hikai. Kibom nang ban buram dia kipahalon. Namong babarok kilong hikai. Katuk ni gidon. Kibom nang ban buram. They don't know how to respect others. They don't know how to recognize. They don't know how to acknowledge whatever the parents, the teachers, the guardian, they have done for them. Iklet no. Ye gijing le bhai, interest tom, ye gijing let la de. Jong kinong sumar yengi. Kila bende ki kimi kipa, kila bende ki bahaying ki bahasem, kila bende kinong hikai. Nak skul bayi, sumar ban mau bagi di menang ban buram. Ye gijing le bhai, jong ki kimi kipa, jong kinong hikai jong. Ngalai ida jong ki kemat. Idon ki kena Sang na gadaw bagi kimi kipa. Kimdi gimana? Kidukot jang ki sport, social but cultural club. Kibana Sanmer, Saumer Shiteng, Mauklot but Omlengka, hakakat Sauterik Jymmang, kila kenti da ka jingkemen. Haba Menteri Rangba Konrad K Sangma daladihi ulawan sa mikitiare lekai cricket ha Sanmer apa Shillong. Menteri Rangba ulale yakani kakam da ka jingtmu ban kentiu ban penslur yaki Samla ban tur syakani ka jingele kai ba paunang jongkari India bat jongka perthei hi baro kawai. Uba Daniel thank you political secretary jong Menteri Rangba ha ka jinga keren khubleis ngongu ula pertu ya ka jing sebun ban jingyo i jingai jong Menteri Rangba ban ya rap yaki Samla shnong ban kiu ha ka jingele kai cricket. Nagabenta ka Shnong Sanmer, Menteri Rangba ulak kular banyarap nagabenta ka Tenghung PA system yaki sports club bat bantay yaka yeng dor bar Shnong. Kirangba nong yalam Shnong nakanika than kila pediang burom ya Menteri Rangba hakanika sngi ubala wanjngo yaki Shnong jongki. MDC Shimet na laban mauprem ba reki Shulai hene gasngi ulalet ban yakendu ya sembut Menteri Rangba Pak Preston Tensong uba pet ya katanat District Council Affairs ban kerpa di u ban yakren bar kasorkar India knang ban itu lang ya ki jakasor ki bahab ha uput usam jaka Khasi Hills Autonomous District Council ha ka jing pentrekam ya ki scheme NAKA 15th Finance Commission uba reki habakran berkilat pathai Khubor uong bakam mentoy ban yo yaki scheme lada ka ministry jangka sarkar India pat kam ithu yaki jaka jangka KHADC ki bahab hasar kamtam hakajing pentrekam menta daki portal geotag platform pat ki weki but start jangka ni kajuk ba hadu menta yangihi ki ADC ki District Council kim ithu dakade ka Garo Hills dakade ka Jylla Hills dakade ka Khasi Hills yangihi ithu ka portal temut dapi wat dapi tap ingani ka kerteng jongi ka scheme ka portal kami ban bat igin ki area jongi ki bahab apa sor hendrai gini ki ba MDC bahab chopo rural area beri ka camp beri ka portal ka itu ya ka rural area temut habangi imdan ya ka panchayat hangne imdan ki ward member temut ni haban ke kerpat ka ministry ka bakan itu ya ka district council habangi imdi
kata ka mau ka department ka bangin ong no basim skim no langta ka department sim no langta ngidehi ki basan chari aladi ingkat konstitusi negara India bat lingba ka schedule tingimlah ban pediang ban ong ba yang ingin penhap no ka kategori temen menta kat ka ba menta mon pedi bangi hab le municipal baru municipal ladi authority ban pe yang halor kita ki benta ki skim ni tengah ong nakam ban kuslai ka skim te ka ba jing kuslai kalong ba boleh ka edisi kanamla ban rumah taka portal bat balik kinum itu yang ni tengah la tho sha yang ni ngalapan clear dengan don ka copy ru bangalapan clear ngan ai sapi ki press ru khrang ba punyo ba kini ki points key points jong kane dengan salet CM ru la sai bangan ai kane ka copy syai nang mairu inang bodien de rengkat langin ya tre na mentaka jing scam bat ka jing itu yang i kumki dis council haba piso tu bangidon ka dis council mengisu tunat mengisu scam kumki khasi beri nitip bakarang don ka dal basnong dang don hima dang don sim dang don kumta ter handrei da ba kim itu shu yang i teka pedi ba mentoi kata ka jing don jongi kumki MDC hapo ki thainso lala banai don shu haba ki dang shu debjit ki pajba yang i kumki MDC kumnong in la ban pediang bahkan ka skim pada ka haban lingba ka municipal kane ka diki belum serius tengah kerben ba ka government kan sim kia ya kane lingba ka ministry kanang ba ka portal kan yo ban itu no yangi bari ka sim jingi wa diki officer ka council kare kita ka jing angnur ka jonga ka jingyat saho ki trok kit khia ki ba kenthop ki trok kit renga doyong siam lambat ki kali kit khia ki baju pendan kamban ya lengba ka surok snong na umdu bat mi sha paham maulen ar phomer kala penlong ya kinong yalam snong na ki nyau tedi ki snong ki badan ha ka shatri jang ka senjuk kirang ba snong raj sokhwai ribhoi district ban mi sha khmat ban persha ya kate ka jingya sahu ki trok kit khia kumta kinong yalam ka senjuk kirang ba snong raj sokhwai menta ka sngi khatsau taring Jymmang kila penlong ya ka jingyalang ha ka snong sokhwai ban persha ya ka te ka jingya sahu ki trok kit khia ha ka ni ka jingyalang kinong yalam ka senjuk kirang ba snong ki ba kenthop ya uba bristar seliang presiden ka senjuk nang ta uba shanbor rani bat kumju ru usamla ai ban kit box seliang secretary ka seng samla sokhwai kila ong baki sngu khia halor ka jingyat ki trok kit khia lengba ka te ka surok namar ka dei ka surok PMGSY kini kirang ba kilakran ha ka ni ka jingyalang kilapan pauru da ka baong ka jingyat ki kali kit khia bat ki bahe lengba ka surok na umdu sha paham maulen ar phomer kala bandon ka e shalendet namar ki trok kila lat banyat lengba ka jaka thau lani weight bridge ka badon ha umling na kalyang ka senjuk kakerpa de kibriu ka an ban sim khialam na kabenta ka bha kamyat jong ki pat ba lada yat ki kali kit palat put kani ka surok kanumla ban kershan slam kilaong kinoyalam ka senjuk kirang ba snong raj sokhwai kin salet ban bu da ka jing thoru shau deputy commissioner ribhoi ban kerpa de u ban te lakam ya kani ka jingyat mon jong ki kali he na kani ka surok ngai ko ble ya ki Ramak senong jungi badan lang hane poka area jungi akan disenjuk ramak senong bagi isi members bagi kun samla bagi dan sendang lang bengi te kini kepo ne kaliang jungi kum ki senjuk ramak senong ikwa ben ai ga khubor ini kejing pentip kino ki badon ha ka jingi ya ha kalenti ha ka strok na do aphomer hadu umdu te nama bangi yo ya kani ka scheme ka ba naga ka bangi layo na do ban suwa te gadong ha kan kadain gadong ka jungi kalong ke ka ba kamba ngiman sa kapo ang don ka jingi ha ka bade bat kane ka surok ka ba kalas ni ba ka jot te gan ni ko ba ni ai ru ya kane ka message na ne ka khubor sa kinu ki bala ban kit ban ba banon kali ka jingkit jing ba kali khamtam ya ki bakit ya kinu ki tia ki ba overload nama ka surok ka don atli ki nanti bala ban yai kawe ka bala ban yai na po umdu hadu apamer ba kawe ka bala na umdu sa po umling kini kale kadai ka ba jing pentip jungi saki nang ba ken like ya keno ka jing ka badi bat ngi kino yalam bat ka ba kino snong kamtam akan ni kaliyo ka pang ka stop ma ka bun ba benta ka badan ham ka ni ria jungi te kini kalong ka jing kan katpat jungi kamtam ya ki driver kiba yai por sa ka por bagi don ka jipun ki jing te kalong ni ka jing katpat jungi bat pide ban sngap bat sa skore ka ba kumjuru daging telang jungi lang baro badan hang ni lang kalong ka kang ka ba job te ke
keba kamtam nagalang gajungi ni benpau sakawai keba ya kino keba penken ya kan ani ka senjuk kan machnong kin salek ke badan kami bat kunjuro ikat pat ya kibor ke bahalor kamtam ke bor sarkar bakin tej in serap lang nakabenta gajungi bat kamtam ya kino ke benta badan hakan ka area gajungi kani ke dega khubor ke bang nagalang junga presiden ko na ya pilang baro kamtam ya kini angyap jungi man kapor sekapor ba ngiladon kajing sotu jingmut lang kana banginlat ya kano kajing Pada kitu ki Khubor ngla poi juga bakut tarhadu bangin daya syambiang kublai sibun.